राजा मेरी मौसी का लड़का है। रियल ब्रदर नहीं रियल ब्रदर लेकिन सब लोग तो बोल रहे Kublai shibuni pi baro ki perlok ba ij ban wan shak na channel. Kumta ka para jong uraja ragon shi ka ong ba uraja ragon shi umde u henmen jongka bale ka ong kumne sasngap. Kumta pe ya kane ka video hadu ka bakut kenang bapin tip bale ka para jong u raja ragon shi kala kentaj ban pedang ya u raja kum u henmen jongka. Ka para jong u raja ragon shi Kashna video haki social media bat kalong keba aktif haki social media man kapor bat kaju snaru shibun ki video promotion hak Instagram account jongka de nata kedau bagi brio ki keno yaka halur kene lakali yaka para jong uraja ragon shi ka srasti ragon shi shpang uraja hakwe kenya keren ka interview Hakawe kajinya keren ka interview lakali ya ke para jong uraja raguan shi bawat haden kajing yap jong uraja raguan shi kam shim las ngau si penban kadang shna ya ke video haki social media lakali ya ke para jong uraja raguan shi pim ngau si ba uhan men reng ba jong pi ula sha penyap bat pi dang shna video pi shna promotion video pim ngau si Kumta ngap ayu ke para jong u raja ragon shi kala jubab kala ong ba u raja ragon shi umde u hanmen basisha jonga aden bala yo sngew yakane baro kila lingo bale baka para jong u raja ragon shi ka keren kumne ka para jong u raja ragon shi kala ong ngatip bala peniyap ya u raja ngaru ngas ngau si shibun ndre nganle kumno nga haban tre ila kekam nga peniyat ya ke ying dak ne kekam nga pendap ya ke jing lut jing sep jong ke ying kalau ong ba uraja ragon shi umde u hanmen basisha jonga ude u para kamut u cousin brother jonga kumta ka jing yap jong u raja kam kta than yanga hadu banga de ban sange no ban shna video Lakali yaka bahaden balaklat no uraja ragon shi kala upload mar yak deka video ke ba kala ring bat uraja ha ka jingkhawai shongkurim knang bakan yo nam ki video ki ba kala upload bat uraja ragon shi kila yo shibun ki likes bat ki views ki follower de nakta dau ba ki brio ki ong ba phile ya kane baro ban yo nam keno ki brio yaka lam kumta phimde ka para basisha jong u raja ragon shi te bele pi upload ya kane ka video kumta kane ka para jong u raja ragon shi kala kan touch shai ba ngam shim la le ya kane bani yo nam kane baro kade ka jingthok namar katip ya kine baro la dengan upload ya kane ka video jong u raja ragon shi dengan sayo shibun ki followers ki likes ki views hangne ka pau shai ha ka interview ba kane ka samla kala thok ka kwanam de nak ta ka daw ba kala upload ya ka video jong raja ragon shi ubala shot lang ba ka ha ka jia thok shong kurim nang bakan yo shibun ki views ba ki followers panun ta pat kadang ong ba raja ragon shi umde u henmen jonga lada kala ong ya kane khaman shwa te kanam shim la yo nam handu kanne